ki khubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi ta ka Frank Motors. Ka Tata Safari ka SUV ka bapaw tam jong ka India. Minta ka lami ha ka Jingïakhun batmai. Ringkat bat khatsan teligi features baningkong e ha ka segment. La play ye ki booking. But ya ki jing tip bakam bnia. One shaka Frank Motors lat ko ringi. Lani phone hau number hinyo not sausan ar. Not hinyo khanda hinyo lai. Kanlong kesian ke bening kong nagi Jingïakhun ke Lajong halaying baga kin ho ni lek kai jong ke Shillong Lajong football club kan pelim lendang ke kin ho ni lek kai jong ke Gokulam Kerala the Lajong la kawe ha ke Jingïakhun ke Lajong hamadan ni lek kai jong ke SSA stadium Shillong ha ka khat khandai trik unai weng araja arpulai ha pedeng ke jing sakilang jong ke hajarut kinong kershan ke Shillong Lajong klayo ban pinki ning kong ya ka jar ha ke Jingïakhun jong ke kelas step ha ka minute ke balai pho ke belawan lingba u Daniel Gonçalves da ka jingarap jong captain u Hardy Cliff Nongbri ka Gokulam ke belaya kunting kelayo ban penyakha yakini ke shigol shwa ban poi ka half time ha ka minute ke basau pulai lingba u Nili Perdomo ha ka Jingïakhun ha ka kelamit ke Shillong Lajong kala pin kala ya ka rukom ya kai badio pinki biang ya ka jar ha ka minute ke bah nyau pusan da ka Jingïakhun shoot penalti jong Urenan Polino de Souza ha pedeng ke Jingïakhun ke bejuat ke Shillong Lajong kelayo ban pinki biang ya ka jar ha ka sien ke balai ha ka minute ke bah khandai pu pra minute lingba u Hardy Cliff Nongbri dakini ke lai tili ki gol ke biang pura ya ke Shillong Lajong bakan yok khur ya ki lai point na kini ke Jingïakhun ke belabu minta ya ladi ha ka kerdan ke bandreo ha ka mi ya ken point jong ka I league ha kini ka ayam minta pat ke Shillong Lajong kan hap ban pen kre Jingïakhun persya sia ke Delhi Football Club ke ban selong ha ka arpu atrik unai weng ana cha arpu lai ha ka por arbaje hamadan SSA stadium Shillong